Na kajing pensngo ka sarkar jala hakabai dei bat kashiti terwaya kran yesok ka channel C kabala pha syak sarkar jala ka khandrut klik kula lengkot arajar puai kadan kimat ki ba omla pan priang u shilong mel ukurwa ka atiar blayo bani phliu jumut bat ki babun ki rang ba bat hakawat ka baningkong nin pensngo shapi ya kajing kran do noilam rang ba ka sak new trap youth council uba robat khaljarin kuman shupan tip shapi kat kum kashiti ka channel C kabau shilong mel layo priang ki jingdawa ka channel C kidan riutli bat kita ki kanthop ya jingdawa ban penne eka standstill agreement kabalai soi haka khandai tarik noilar syajar khandai spa sau punyo ban pen bhai ke instrument of association dakaba kidawa badai badan ke jingpen bej ni jingpej bani abyang padeng ke sarkar india bat ke new trap state kabala trikam nadu khasan tarik kuno pra syajar khandai spa sau punyo hadu ka khat khandai tarik ulber syajar khandai spa sau pupra kiwei ki jingdawa ki bakila tho kalong ban wengno ya ke jingpen king kabala khen bi anye ka kanhun agency kum ka unlawful association hapo ka subsection 1 jong ka section S ka unlawful activities prevention act 1967 ban wengi ki mukut dama badang sa teng jong boro ki dikhot na ki yeng ka shari ka bakan thup ki luwa kot hadu ki hayakot jong ka jela bat kelum ka karilum khasi bat jantia ban bu kalenti ka pasnganya boro kinoi lam jong agency bat kinoi lam jong ki army wing ban jit economic khmat ki bala ibor bat ki bakloi ban ekran dak banta ki mat dawa ki jong ki barubat ladangi shim bahatok ka sarkar hakani hakum kini jingja kadi ban long transparent ban chuko than ya ka ba kini ki bor sentiat tu ki keren namar ba kumbai I ba pet ni keren chabang ka channel C kala pha ya ka shiti nadu ubnai January no kala lingkot khandriu tarik jomnai kala lingkot arjar huai henry kade tangdang kilat pathai kubor ki kli yu menteri rangba ka baja habe de bat kata ka jinge kran yesok bo sajuba kidiat barobot ka ba pidon ban ong bele ba habban buri bele bam long ban shai ya ka tien ka ban pentip sipat ba namar janlamar ka por ba ki ong ba ka sarkar ka kloi ban kran yesok bat ka sang ki ngatiar channel C kadi ke bo ong mopi kadi ke bo mopi ba teng wat ngiru ngiyo jing tip ye kidi ki ling ba ka jing tri chitom ka jong phi ki press ki media ki bakali na ka por sa ka por kumboong hi bagi media kidi ki food pillar la ni ki paya ba basau jong ka sangsar ka ripat ba ngasong ong ba haban ai khuble ye ki media ki balakali na ka por sa ka por ya kane mga simet bat ka kunhun ka mga don ka chwaisi ka komsung ya khuble kerpang ye ki media ki bala ketik na ka por bat sa ka por bat nga kenturu ba ngimdei ban hunno tangkat ngidei ban kali na ka por sa ka por ngidei ban kali na ka por sa ka por no bole ma phi dei kita uthlit jong ki pajba uban keran nam tau pajba bat ki pajba ki don ya ka hok ban yo jing tip na ki khubor ki jong hi ti ngidon kam ban wan ra ya ta complete transparent ka bo phi ka media ka ban play ya ka very very important role ya ka jingkit khli ya ka longkor ka bakhia hot le si phenom yo nong e na ka ni ri nga thrai kadi ka kamram kadi ka longkor ka jong phi ban pej ba ka songsuk songsangan ka bit ka biang ha ka sensar khadar kan wan ha ka jem ro jongi ngaru nga syuyo jing tip na ki media ba kata ka jing persyang ban wanra ya ka HNC ban keren suk ikum ba kelas dang nadu arajar saw ni ajar san kala de nadu ta ki por kam sem de su ka badang syuya sedang mentam ta balai kam sem lapoi sya kata ka jing ya keren suk udi udak jing kali ubahe kala da ka HNC kala terwa ya keren suk nadu ajar saw bat ki ongru bakala don ka ceasefire kadon ka ceasefire ki ong kade du kanong yam tip ya kata ki ong baka don ka jing tarwai karen suk kala don ka ceasefire ru kabut kala don ka seriousness ban pen I baki kwa ban wan sa ka jing suk tibali kam semjia ke NVC ru kadi ka sengla no ya ka bala sa declare as a ban organization da ka sarkar India kila tarwai suk lawan ya suk la ya soiru ya ka peace pact agreement berkata ka peace pact agreement kalong in public ngiyo I ka disband no kay jong ka NVC ngiyo I ya kata ka jing suk jong ka NVC bat ka sarkar makhlia kalong haba pau bachit ka sngi ngitip lut bat om tang kata la da pin yo I ya kata ka peace agreement ya kata ka text peace agreement jong ka NVC ka sarkar India kala pediang bat hakani ka amendment jong sik schedule ka 100 ka sispa arsan amendment jong constitution no kari India la kadauru ya ta ka peace pact agreement jong ka NVC kemud wat ka parliament ru kala puli ya ka peace pact agreement jong ka NVC la da philala ban le ya ka NVC
balik pemla bende kai channel C ngam kwa ban communalize ya kan ka kam rai da ba sai ngin kren ba ka daw kalong ba ki minister la ni ki chief minister jong ka jala ka jongi hatu ki di karo bat hatu kalong ba nadu ba terwa nadu aja sau hatu ka dei le si ba mio ya chief minister kasi ki ba ne islam hoi da kenya du aja sau hadu umtala don ki chief minister kasi ru ngimla ban len ta rekim samna ne islam ngimla ban len ngan kan nang pasal ngimla klaim da yaro ya ka jingsim kia jong Dr. Mukul ha bari bat ke NVC Peace Park Agreement tingi kwa ban i ba kum kani ka seriousness na ka government ngi i ha bari bat ka Peace Park jong ka NVC balai ngi na kaliang jong ngi kwa ban i no bakan don no ka jing kren sup ha padeng ke HNLC bat ka sarkar ka long ba ka HNLC kumbang UI hakikat khobor kadon ya ka political demand nge jongki kadon ya ka political demand nge jongki baki dawa nam ta ka hok jong ka jep mruh no trep tilada phi godip ladang ngam jeliu ya kan ka kam kadai kumboong ka NCN ha ka bri bat ka NCN ka ong ba ka jing keren ha pedeng ka NCN bat ka sarkar India bat ka sarkar Nagaland kalong kadi ka political talk kemut ka don ka political issue ka don ka political demand ga jongki bat namar ba kadi ka political issue namar ba kadi ka political demand kadi bandon ka political solution kaju ya ka NV kaju ya ka channel siru la dangin page ya ki demand jong ka HNLC kidai ki political right kadi ka hok ka ban hab ya keren ha ka political forum kidiman ya kata ka hok ka bakarpang jong ka jep nruh neo trep ka jongi hapo kari India la ne sabar hatau kata kamdi ka political demand ti ngasobon ong kadu kalong haba kadi ka political demand kadi bandon ka political solution barwan ra ya ka political solution kadi bandon ka pistok tinggi kentu nokong ya ka sarkar mekhalia baka di bensim serius ya kini ke pistok bat ke jing kentu ke ba kongsan ke ba ngasim kumunong song snong badan sikit kli kam de kumunong sang balang kumunong song snong badan ya sikit kli na kentu ya ki lai phon rengut ki MLA jong ka jak ru no trap ke jonge ya klet ka ige ba sarkar ka ong klet ya ka ige police department ka ong ri phi kum ki lai phon rengut ki MLA ki bawan na ka do ka snam jong ka jep ru no trep pisngu yu halor kani klet piedan hak parti yu klet pidei menstar klet pidei tang MLA klet no nak parti yu piong kala don kam ya ki lai phon rengut ki MLA ke jongi bakin ya shonglang haka jo kamit kini keren ya ka political right jong ka jep ru jongi go beyond political affiliation ke jong pi habakadan ka political issue kabaya keren yang tak hok jong ka jep ru jongi kala don kam ya kini ke lai phon rengut ta bakin ya shong si jaka ban keren habakut lada ka don ke jing yakun habdeng ke police department bagi agency don na pedeng ke police ru di kasi don ki agency barok ki di kasi penar ki jongi habakut lada ka don ke jing yakun yap mano yap kasi yan ka police department menta dakata ka tu ke entitesim ke jongki ban crush ke agency ke bagi ong bagian crush ru ye kita ki overcraw ka ki la identify ru ye kita ki khot ka overcraw ka kita ki home minister ong bangin kem kita ki sympathizers te habakut ki langkanya di pajba ki don ki bru le se tang namar bagi penpau bagi la jongkari ki keren ye ki ju ki ba le se ka agency ki keren ki sha kem no la sa kenya ki sympathizers ting so pon ong baknang ban wanra ya ka jingsuk barbor kam ju mi na tang sulai ka jingsuk kawan lada kandon ka jing borom mar kaliang ka jingsuk kawan lada arliang ki wan ban ya phlu jumut ban ya keren ti lada kini khilai phun rung ngut ki MLA ka bodan mata ki don ni jingkit khli kim kwa shu ban yo i ta ka kanrum kanram kim kwa shu ban yo i ta ka jing place nam kim kwa shu ban yo i ta ka jing ya snam parah ni trap jongi ki dia ban sim jingkit khli bandawa kan ne sarkar om kumu kongres om kumu UDP om kumu SPDP kumu khon nyo trap
kentu dah kajing sengorit ya kini kemele bakum ki kun neo trep sengoba ya syong pramoki bat bandawa no nak sarkar makhlia ba kidei banun pentikna ba ka syong suk syong sangan kabit kabiang kan wan urlong ha kajep neo trep kajongi bat tangkawai kalenti kembang ong baka demand nang ka channel si kembang i ki press media ka ka political demand ka don kam ya political solution ban ra ya political solution phimdei ban ra ya ka suloi phidan kam ya ka mit jonga jinga phlu jumut bat lengba ka ni ka mit jonga phlu jumut ngila ban yo ya ka political solution ka jep dru ka jongi menta ka don kam ya ka political solution ka jep dru jongi kam don kam CRP kam don kam BSF kam don kam kita polis ban ya lekam ban ya siat BRUM ka don kam ya ka right political decision ka don kam ya ka political solution baru buat kapor ke jong kapor bau utok tu mukul sangma ulong ku menteri rangba jong jela keladon ketua jing ya keren kepala poi shudu sha Delhi Udon Rajnath Singh kum Union Minister Home Affairs ke NVCB kitu kiseng fraction ki ba pat kitu seng kelapus kamiet ba kita ki political demand ki jong ki ke sarkar India ke syong man ya keren kadang don apa jeng keren pan paki jing dawa ki jong ki kita piteng tenre hangni katkum ka shiti ka ba nga yo pedang kata kalong ba ni penmi ro ka khubor haka khat artre jong ni banai ya ka ba ka don ka political demand kalong markum jo e tamaka chue per kalong ba ki demand ban revive ka standstill agreement ter kum kita ndai ki babuan bat naga shiti ka ba shadien ki jinge ki long tang artli larang khen kat kum ka ba jubab menteri rang ba akatu kateo ko bladap te pi nem ba kai kita artli ta tu kidai ka to rectify the instrument of kawai kidai to revive the standstill agreement kabaka channel C kong or primary demand is to revive the standstill agreement that was signed on the 9th of August 1947. So to rectify the instrument of accession, we demand that there should either be a rectification or a revisit signed between the government of India and the Hindu Trap states that come into effect from the 15th of December 1947 till the 19th of March 1948. Okay. If that is a problem, ban ong ba ka ban ya phai saka standstill agreement ban saka UE kadi ka jing ya ka sarkar tila phinpej baro isang balang ki demand ya ta phinpej ya ka ngangadi du khot ke isu barem ngatip ya concern ke isu kadan kan ni kamat mengihap ban ya phai din saka UE haka concern ke HYC ngidon kan ni kamat bangina phai din saka UE uba John F Khasin ka Federation of Khasi State nakapor saka por ki ong bangi hap ban ya phai ya ka hok jong ka jap ru jongi saka UE phi habang ngi kum ka jap ru jongi ngila yo lai lut nak sakar pareng ngila long ki independent state atau kapor ngila ya soi bat ka sarkar India ya kata interim agreement ka baki khot ka standstill agreement bat hakata ka interim agreement ngila banlong ngila banjit lang ya sno bat ka Hindustan ki ong atau kapor lani pa ka Pakistan lani ngila banlong la jong lani ngila bandon hapo ka look out jong kata ka jong ka England lani kata ka trusteeship council mo kemangi ong hatu kapor ngidan ya ta ri nakadau ko jingele kerki la shpa sanju bor ya kata ngi hapan admit la shu someone ne kis em hapo araj bawan ban san badi ke bom san la juat nakon kata ka tho sai habaro ka history jong ka burin trap ngi yatip mdon shu bala ban buri ya kata phikwa kan bakwa ban buri phikwa bakwa ban tap nyeu kiladon da kispa tali ki kot ki bala tho ya kata kadai ka historical facts kata kadi ke jingjia ke basisia ke balajia hanadu kisnem khat khnai spa so phunyo hadu khat khnai spa san tho bat ka wei ka bali ha ban revisit ya kayu ngi sno bat ka India leng ba kayu la da ka IUE kamdon kamut kam shamdon ke jing sno ka jongi bat ka India bat habala bu ya kayu ka wei ngi dik ngimdi ban klet ka long ba la thungru ya ka Khasi National Making Dorbar la thungru ya Khasi National Making Dorbar bat ka Khasi National Making Dorbar ka job ka Federation of Khasi State hanriya kata ka rai jong ka Khasi National Making Dorbar kam syam la yolat ban rung ha ka India constitution barok ngitip ya ta bat ka bapau syai ka long ba
what way UMP ubom semladai na ka jam ru jongi uong shai ha parliament ha ka third reading je concern ba kini ki khasi kilarai kumno bansno syakari India hanri ka basnosi kalau semla penrung ya kata ka jingkwa jong ki khasi haka concern kari India but kaladon kata ka constitutional anomaly lani kata ka jingdeko jong ka concern apa deng ka jingadei jong kini ki khasi lani jong ki jap meruh ni terbat ka sarkar India tilada kam lada ngim sim jingkit klik ban rectify lani ban pendek ya kita ki jingadei tengini le amno ngin syo kun hunno ya kata ka circle mystic jongi na tadau kumbangi ong ba kani kidei ki political demand kini gidei kajing dawa ya ka hok jong ka jap ruh nyo trep jongi hapor balong chairman ba si uba PNSM openly u court meeting ban keren ya kayu dak ada council kan EU ya kan EU ka sarkar jala ban keren ya kayu sahisin kan EU ba bangin ya correct ya kita ka historical mistake kinaga ki ong ba ka demand ke jongki ya ka naga flag ya ka naga constitution kadi ka political right ke jongki ka India government khlam ong bom di ban keren ki khlam ong ba kata ka jing keren ya ka naga political right ke jongki kadi ka sedition demand ka khlam ong ka khot ya ki ban keren ki thung yun ku tor ban keren ngaso ban ong ba ka jing revisit ya kayu ya kajing paidin ya ka hok jong ka jap ru ka jongi shadin shagitu ki khat khandai spa sau khunyo hadu kat khandai spa sanpo kitu ki lai teli ki snem ki bakar dor kadi ka kamram jong wei po wei ud khot jong ka jap ru no trep but kham tam jong kini ki lai phon rengut ki MLA ki ba manta ba kini karen na ta dong ong ba bali kini ki lai phon rengut ki di ban shong bali kini ki lai phon rengut ki di ban phelu jumut ma bali manu ha ban sim ki khli la da kam ban lada kam lada kasuk kasan kam buan ha jap ru jongi ngaseu ban ong balada nang ni sakman lada kan don kajing lada kan don kajing sya penyak biang jong ukun kasi khara na kini ki dau kini kelai pon riu ngut ki de bersim jikir klik kini kelai pon ngut ki de bersim jikir klik menta ki don kam ya kaban ya syong paramaki ya slok paramaki lada kim pe phang khot angi seng bhalang in ai jumut khot ye ki ru start dong ka jam ru ngini ai jumut nang ni sakman ki de ban ya syong ni de ban keren but kaiwe kum ong kadi ka political demand ga jongi ban ngidi hok ban ya keren bang idon hok ban ngidi hok ban revisit era kumangi keren mane pipi la keren ma ga jing keren ga jong pipa pi thoi ka NBC bad ka channel si ong bangim de bang ilong communal hoi ngim long communal henry habangi phai pat ye kata demand ke NBC begitu ki wiki seng ka demand ke Chelsea ka don jing fair kaya jam ngila ban ong bakati ke ju ngim ong namar ba kadon kum ko we ga demand ru ka ba ngamtip namar ba menteri rangba simla pensai ke kita kimat ke ba penthut ya ka sarkar uang ba ka sarkar India ka pen phai biang ba ong ba di ban tho biang sika channel si ba kide ban reframe biang ya kata ka demand ka jungki ba ka sarkar Meghalaya ka ong ba kala de ban jubab sika channel si kitang up ya kata ka sithi ka ba ar de ha ka sithi ka bang yo piang kata ka sla ka ba ar kidon kata ka demand ka ba ar ka ba ong ba to withdraw all the pending cases of our members and cadres from various lower courts and higher courts of the interstate in general and Khasi Hills, Jaintia Hills in particular. Ado hadu kanno kandon ga jing abi deba kani ga benta keren mo ya kata pikeno ka ILP house name arja kharlai ka sarkar kala withdraw ki songi seng balang like no gitu ki hinios kran ki badon ga jing abru pet ke NDFB peace pact agreement ka barang sudab jia habdeng ka sarkar India ka sarkar Assam bat kitu kin hun singa tiar jongga bodo ki withdraw lo dia kis kinaga peace talk agreement ka withdraw ya kis NVC ro ki withdraw ya kis like no itu ki hinios kran ki bagi ong ba mo regi ki kis ka withdraw lo di belain pen kalai ta isu hakano ka peace pact agreement hakano ka peace talk kasyadon ka jing kata ka jing withdraw ya kikis like no yakini ki henius kran ki bagi ong ya kata ate nginom la ban len bakam don kata ka jing withdraw tin rikan ban withdraw ya ki kikis
kata ti ka jia bro NDFB ka kalong tahi da fanpage ya ka NSN ro kalong tahi da fanpage ya kan VC ro ka jala ka jung ro kalong tahi te en bu jing ita dat bat ka don wat apa deng kumbang ong pi arja khat lai ja khat sauro kala don ga jing withdraw jong ka government ya ki case persai sing balang kitu ki case ki arson case ki bobon lain no kitu ki lainnya southly ki bagi classified as heinous ti kan EU ya ka ya ha bodi bagi channel C ngam e bukan don kanon jing kani ka shiti ka dig wana du nai kelalin kot mo hatin ngam tip ha bunai yu ki jubab sika channel C shubo lada ka channel C ka jubab ya ka shiti jong sarkar jila hakawat ka baar ta ka sien ka baar ka bande ta ka shiti ka baar bukan ais ko sarkar jila wangi i na ka por pa sarkar jila ka krani kwa ekran suk ni kloy ben ekran suk tenre to i don kam nem ba lada ka yok jang ka ta shiti ba don kam nem bu pat ba run tip nomor ka jing dawam ta ka de bangi kwa ek song suk song sai ka channel C kumba ka pau ko ong ba ki khun om nam ta ka hok jong ki kadet jong ki NVC kalong ki khun nam ta ka hok jong ka jep ru new trap hi bra oi ka ba kan thup ya ki kadet ru tingi kan tu da ka bos ngurit ya ka NVC ya ka HNC ru ka dia pentip ke kita ki demand ki jong ki rei kumba ngitip kalong ya ki tu hi ki ju ki bangi keren ban revive ya ka yu ban ya keren ya ka hok jong ka jep ru jong ni hapo ka ritis peniat trikam jong ka ri dia kata ka di gamin kiwi let's say ka di uput usam ki di ILP ka jingeda ka hok ka jongi let's say ka yo kami jam kita let's say kin sawan hadin karoi ka par ru let's say kala bandan ka wei na ki agenda mo ka economics package lan ka livelihood improvement let's say kita kin sawan kam hadin rei ka long ba khnang ba kan nom don kata ka jing hot jong ka jam ru jongi khanang ba kanom don kata ka jing sngau ka jam ru jongi baya ka hok ka jam ru jongi la shukni no da kabor namar ba khlam sham la burom ya ka yu ka omdi tang ba ka agency ba karen ni ta barok ni keren kata ka slogan ke bangi sei keren mo kasi by blood and Indian by force ya kita pyu ham janman ki kan ro ta ti boleh kan ya ka sarkar kemboong ngapi kani kamdi ka militancy problem kani kadi ka political right problem kani kadi ka jing duko ban itu ya ki hok ba shisha ba danong rim jong ka jam ru no trep ka jongi ba dia kani la ban pen bet tang la da sarkar kalong serious but khanang ba sarkar kalong serious ki MLA bodon burom jongi ki habalong serious no kong do mono ba sna sarkar mdei ki MLA te khanang ba ki MLA kin long serious nga sobat ong ba ngi kum ki paj ba no chong ngi dei ban pending sang kuriau ye kini ki MLA khanang ba kin long serious khanang ba kin sim khia ya kan na ta ka daw nga sobat ong ba kalenti ka babha nang ni sakhmat khanang ba wan ra ya ka suk ko san khanang ban correct ye kita ki historical mistake ki bangila lale na do ki khat khanai spa so kunyo haduk mata khanang ba kalenti ya kajap ru jongi kan don ha ka jing kermen ha ka jing suk ka jing san kala don kam ye kini kelai pun rengut bakin ya law no ya baro ki parti ki jong ki ngamut bakin resign no na ki parti re bakin ya law no support kini wan lang ha ka ju ka mit ban ong aling ni kadan ngin ya plu jumut ya ka hok ya kajap ru no trep ka jongi kasang ban ong ba lada kila long humble enough kumta lada kila penrit ila di ban ong ba nga dei tang usakri jong ka jep ru kawan syakmat nga dei tang ubak hamduna tang ubak hamrit nga song ong ba kalentihi kan sapeli hari lada ngi ngau ban ong ba nga dei umali ngawan mga syakmat ka jep ru hadin kata ka bakla kan hari lada kini kilai pun ru ki MLA jongi ki long humble ki penrit ila di syaka kerteng jong ka jep ru kin bu hakmat ya ka jep ru jongi kini keren sya paramaki lada kim sungu pe phang kila ban pan jumut na kiwi ilong balak lai bani ai jumut kumno ban settle ya kane ka issue one and for all ti nga song ong bala da ki MLA jongi kilong sira sia klet fa sarkar markan hi teng ya sarkar ban sungu thu teng uyo kan ngam kwa ban long komunal ri kan hi u konrat ban sungu thu purai ka jem ru jongi kan hi police department
kabana kapor en lakli de ki diji ki bawan na ki wi ki jela bahkan sungut hu ya ka history jong ka jam ru jongi labun wat apa deng para mengiru balaklet lah jong history do buram labun ti ngasobon ong ba ya klet no shwa ka ik wa police department kadon ban ong HNLC ya klet no shwa ya ki wi ki jam du keren yu kadai ka kamram ke jongi menta ban ya shong shwa banyak perkat ban wanra ia kata political solution nomor mentang ini bensim baka problem kajongi kalong politikali buat kadonkam ban settle ya kane lengba ka political forum lengba political dialogue buat kani kediga kam jongki MLA ki jongi ki bala represent yangi politikali manu ba represent yangi politikali di MLA ini klet ya ki MBC shwa ba di MP nomor kani kali state subject kalau anda kali state subject ke jingnya keren jongka HNLC ke di lengba state buat ke union government tinggal soban ong ba ngila don kam sisa hadu kata ya ke ban wan sakmat but kimil tiba lada ngia bu sakmat ya ke jam dru jongi ini bu sakmat ya ke cing angnut jong ka jam ru jongi ban yo ya ban yada daladi ya lada pi simplify ka kata ka political right ka jongi kum ka jam ru jongi balingi hab an phai sa kayo balingi ya phai sa standstill agreement balingi hab an dawa LP balingi hab an dawa tang idon tanggawi ka daw bat kata ka daw kalong baka jam ru jongi ka kwa ban yada daladi bat ka kwa ban sincere daladi lada kajing angnut ban yada daladi buat kajing angnut ban sensya daladi kaladi ka pop khot yang ngau nong le pop ngam dan nganom regret lada kajing dawa buat kajing angnut jong ka jam ru jongi ban yada ban sensya daladi ban kentiu kaladi ka kam bi an khot yang ngau nong bi an ngam super kawai ka jam ru tang ka jam ru no trep jongi ka badan ya ka hok ban yada ngihap ban yada ban so ong lada ngis dang nang ni in poi sa katong